Kublai pi baro ngi pidang sngobai pi shakatuk kubor menta ka janmit. Shwaban pai shaki kubor babnia ngin ya pechwa ya kimat bakongsan. La pelat ya katup kerteng jong ke National Register of Citizen ha Assam syakan tup like lor khatwei lak ngut ki nong shong shnong kat baya ki khat kendai lak nyongut ki wei pat la sha weng kerteng na ka NRC. Wan Jurup Menteri kena ke Sarkar Pedang Bakmi ya katanat Housing and Urban Affairs Hardip Singh Puri ya ka jing pentrai ya ki projek ke Sarkar Pedang ha ka jela. Ya shimenta Menteri Rangba ka jela ukongrat ke sangma ha ka program play ya ka Shaping Young Minds bela pelong da ka Guwahati Management Association hane hu Shillong. But on sakhi arut ki kena pule ka than chatai la mingi ya ka jinglet here u satellite Chandrayaan 2 ha ubnai na headquarter ka ISRO. Ki khubor ki babnia. La pelat ya katup kerteng bakhat du jong ke National Register of Citizen NRC ha ka jela Assam ha ka ni katup jong ke NRC la syakan tup lai klor khatwei lak ngut ki nong shong shnong kat ba ya ki khat khandai lak nyo ngut ki wei pat la sya weng kerteng na ke NRC. La pentre kam ya ke NRC ban itu ya ki nong India ki ba syong basa Assam bat ban lap ya ki wei pat ki ba shuwan buhai shnong BI na Bangladesh. Ko office rekam jong ke NRC State Coordinator kalau ong ba ha Guwahati ki bri ki la banwat ya ki kerteng link ba ke NRC website halor ka jingsha kan thop bat sya weng kerteng na ke NRC. Menteri kena ke Sarkar Pedang Bakmi ia katanat Housing but Urban Affairs u Hardip Singh Puri hinden kasngi ula pelong ia ka jingyalang bat ki head officer katanat Urban Affairs jong ka jela haringkat ka jingya don lang Menteri Rangba ka jela u kongrat ke sangma but Menteri Bakmi ia katanat Urban Affairs u ba Hamlet Sen Darling hakabala pelong hayojna Bhavan Shillong. Uni Menteri ulai keren halor ka jing penteri ya ki skim thau yeng kabala sedang ha ka jela bat halor ka jing pentelon ya ki wei ki kam ki bayadai bat ki projek ka Sarkar Pedang ha ka jela. Haba penti kena bat ka Sarkar Pedang kan ai ka jing kershan bapura uni Menteri ulakan thop ya ulakan tu ya ka jela bakan ai ya ka khaipot bat ka jinglut jingsep na ka benta ki projek baper ha ka por ka babiang. Menteri Rangba ka jela ukongrat ke sangma ulai shimmenta ka jingple ya ka program Shaping Young Minds kabala pelong da ka Guwahati Management Association ha ka school ba Nehu campus kabadon ha Shillong. Haba ajing kren play ya ka ni ka program ukongrat ulaong baki samla kidai kalawai jongkari bat kalong ka bakongsan hadu kata banwanra ya ki rensan baper ha ka baki samla kila bansai ya la ka sap ka phong. Hula ong ru bagi samla pule ki don kaman penkre yala de ban yale persya ya kinu ki jingele ki jinge ki bala ban ai ban yakandu hadin habut ki wei pat ki bala ai jingkran ha gani kasmi ki kintup ya vice chancellor ka school ba Nehu professor SK Srivastava ha gani ka program ba shismi lai shimenta da kembah news pa angut ki samla pule bat san phongut ki noikai na ki management school bat na ki department ba per jong ka Nehu. U satellite ubaar ke India u Chandrayaan 2 ula dep ban penkre ban let hiar sha ubnai la shai ka sngi. Haka jing pelat pat ba ka ISRO kalau ong ba ya ka jing penher ka ba khadu pelun ya ubnai on penlong la shai ka sngi haka por Henry waje janmit. Uribat Pawa ubapule naka Ramakrishna Mission School Sora Meghalaya but ulige basar ubapule naka Vivekananda Kendra Vidyalaya Oyan Arunachal Pradesh kilalong ki arngut ki kena pule ki banaka than chatai lamingi ki bala yok pediang yaka jingsha khot ngobha naka Indian Space Research Organization ban sakhi yaka jinghiar u Chandrayaan 2 ha ubnai na headquarter jongka ISRO kabadon ha Bangalore ringkat bat Menteri Rangba adu keri u Narendra Modi halor ka jingla ka jongki ban lebha ha ka quiz competition ka bala penyat da ka ISRO. Menteri Rangba ka jela ukongrat ke sangma henen ka sngi ula ple perda ya ka jingrakhe dap artfulized nam ka Sacred Heart Boys High Secondary School Shillong haba ajingkren ha ka ne ka sngi Menteri Rangba ka jela ula ong
naki kendai lak ngut ki samla haka jela tang ar lak ngut ki long ki babhabok ban yo puli haki school bat ki college. Ula benrap ru baka sorkar kalaya le kat bala ban penbun ya ka jingdon ki school bat ki college kham tam na ka benta ka higher but technical education. Haga ni kesngi kongrat sangma ula pun ko buram ru ya ki nohikai ki belhikai nadu por basjeng ya ka te ke school. Dingdo martial law from Maumai Presbyterian Higher Secondary School. In second place, Jesper Khasi. It's been a long 25 years, as Father Marvin was mentioning, and started with just 3 students, and now it has gone up to hundreds and hundreds of students. So at the very outset, I would like to thank and most importantly congratulate all the principals in the past, but the other principals who have contributed, the teachers who have contributed to make this school what it is today. Menteri Rangba Kajala Ukongrat ke sangma henin ke sngiu lapun ku buram ya ki samla puli ki bala pas bha haki examen bapher daka khusnam utirot sing best student award 8000 khat khandai kalapan ya daka akhil bharatiya vidyarthi parisat ha soso tham auditorium haba ajingkran hagani ke sngi usang mau lakan tu ya ki samla puli bakidai ban phai khmat bhasha ka jinglong samla puli ka jongki bat kidai ban pentebet ya ka sap ka jongki khnang bakila ban long breu man breu unong tho khubor bapau ka jela uba MH Morman ulai don rang ringkat hagani ke sngi. I request everyone present here to kindly give A freedom fighter, a person with true values, to this award speaks immensely about what the intention of this award is. That we are here to learn from the values of our forefathers, our freedom fighters, people who loved this nation. Mentapat ngin yapet ya ka jinglong jingman ka sunmeneng. Ka jingshit jingkriat ka sunmeneng hashalong kalong 4.9 degree Celsius min step bat khatnyo point r degree Celsius janmit. Ka jingsngem ka haw kalong prapusan na kashispa min step bat prapupra na kashispa janmit. Ka jinghap slap menta ka sngi kalong lai point iway millimeter. Ka sunmeneng ka dumloo hashalong bat hakijaka ba marjan kala ru bandan ka jinghap slap bat ka jingtiet uperthan. Showan poi shaka bakut jong kathup khubor jangi menta ka janmiet ngin ya pet biang sa shisien ya kimat bakongsan. Lapalat ya kathup kerteng jong ka National Register of Citizen ha Assam. Shakan thup lai klor khatway lak ngut nyong shong shnong kat ba ya khat khandai lak nyong ngut ki wei pat na sha weng kerteng na ka NRC. Wan Jurep Menteri Khana ka Sorkap deng makwi ya katanat Housing but Urban Affairs Hardip Singh Puri ya ka jing pentri kam ya ki projek ka Sorkar Pedeng ha ka jilla. Ya shementa Menteri Rangba ka jilla ukong rat ke sangma ha ka program play ka Shaping Young Minds bala pelong da ka Guwahati Management Association hane hu shilong. But on sakhi armut ki khana pule kathan chatai lamingi ya ka jinglet hiar u satellite Chandrayaan 2 ha up nai na headquarter ke Espo. Te parlok kap tungila poisha ka bukut jong ka thup khubor jongi menta ka janmet hadu bangan dia shem yang bat phila shai ka sngi khublai phi baro.